Gumno ka sarkar parangayo ban sunshar ya gari India jongi hakipuar menshwa. Bat naga ka daw bat dakino kilinti baka penden kam hadu baka nayo sendan ya ulagam sunshar. Ban penlong merau wat ya kibriu ki badan hapo gari India ki badai ki terai jaka ki terai mulak. Tekani kalong ka jingya tu ka balengkat naga ka daw bakine kinong wei ki yo ban sunshar merau yangi kinong India. Hakipor hendai menshwa kari India kalong kawai nakiri ke bahe bat kababun briopha. Bat laong ru shwa banwan ki pareng hari India. Kari India kalong kari jong kisiem. Kabat ki hima balai lui. Kini ki hima ki don la kisiem bat kinong sensyar jongka. Ha kata kapor kini ki hima ki lek thma dan shidan paramaki. Kawai ka hima ya kawai pat. Namar bagi kwa ban penyar ya uput usam jongki. Ta ka her thma ka wei ya ka wei pat. Ha kata ka por laong bagari India ka long ka papaunam. Ha ka jingriu spa jongka. Bat dei kata ka jingriu spa jongka ka bala ring ya ka jingmut bagi jingtmu jongki jat benriu nabar. Ban penlong ya ki wei ki jat benriu ban wan hari India. Bat laong ta ki wei ki jat benriu ki wan syari India. U Alexander jongkari Grace u balong unong yalam sipai Bashir Khaipa ulawan ha India hak senam lais pa apon riu hadin jong upat wan saki Arab kila job bun ki hima hari India hadin ki Arab lawan saki weipat ki jat benriu na Europe balaong bakine ki wan ningkong kum ki nong khayi ki ban ningkong ki balawan ki long ki nong Portugal kini kila yo ban kini ya ki jaka ki basyatru jongkari India. Hadin jong ki pat lawan saki French lane ki nong France. Kini ru ki layo ban kini katu kat ne ki jaka ba marbot baki. Hadin kata pat lawan saki pareng. Maki ru ka ban ningkong ki wan hang ne ha India tangkum ki nong khayi. Henry namar bakila long lepa ki briu ki badan ye ke jingnang jingstar to kapor baki wan ha India. Ta da ka buat jing start jongki kila le buat tu lai po jai lai po rukam hadu bagi la yo ban sinchar ya gari India baro kawai hadin bagi pareng kila yo ban sinchar ya gari India kila nang penyal susu ya uput usam jongki ta kila wan poi syadu kini kilom jongi ha ka senam khat klas pa arpo hendriu kila yele thma bagi siem khasi bala yalam da utirat sing siem ka himanong klau ta ha ka jingyale kila pendam ya u pat ye ki wei pat ki sim khasi kila penlong ya kari jengi kum ka wei ni ki benta ka hima ba jongki juru kila pendam ye ki sim jantia ha ka senam khat plas pa lai posan hadin kata ki sadakhor ya kari jantia barok ka wei ka jing sinsha nong wei kam shimla penhun satya ye ki buriu ha ri India ha ki tu ki por kim sngohun ban sha sinshar mrau ha ki wei pat ta ki nong yalam gari India kila sedang ya kejing ya ki pat ban yo pat ya kejing lai lui kejing ya le kala sedang nadu ka senam khat kandai spa arpo ha ka ba Mahatma Gandhi ulami kum unong yalam u Gandhi ula yalam ya kejing ya le da ka lenti ka ba jai da ka bor kejing ya sha ba kejing len lade ka bangila ban khat da ka non violence u khat ya ne ka rukam ya le akaktin jong u kalong ka satyagraha apo kejing yalam jong u kari India kala yang telilang kawai hadu kabak hadu kala yo ban job sendan thiau ya kejing senchar don bor ki pareng kala yo ya kejing lai do ya ka khat santerik unailar khat khandai spa sa pho nyau bat ha kata ka por ki hima khasi la long ki balai do chwa kejing wan u pareng haba kari India kala yo ya kejing lai do ki hima khasi ru la rong no apo ri India da kejing ete kular ta kisah apo India hadu menne menta te parlo kini kalong ka jinge tu belengkat baka jingyo kini ki pareng ye ke India kedai tang namar bagi wan hang ni kinong khayi pat pinyu iru bahaga jela jongi ki brio ki bawan nabar ki wan hakadur kinong khayi Henry Suki pasuki kin sakni pat ya ulagam sensyar nakti jongi ijai beriu khasi tangin long ki bahu siar yo bangin syakni kum haki por menchwa jongkari India
hadu bangin dalong merau hapo laga jongkari hakaba unong wei uan bensen syar yangi